Hagani ke por ke mentanga ai kublei fi wepui baro. Haga kerteng ke betiang tam ke badan bortam ke jong u Jesus Christ. Ngai kublei fi kani ke sengi namar ba ngasau ba utrairun kerku hai fi kani ke sengi haki ek baro ke ba fi fin le. Bat nganget afi sngap ini ke khubor step ke bor ke jong blei kawan api. Bat finang la ro ban sngo tho bat yai sngo tho ya ke jing sisa jong ke ketien. So it shy fi na ke sengi pi sngap ke ketien ke jong blei baru blei unang kerku fi unang pen sle fi unang pen shat bor fi ya ke ba finang la ban im na ke ban tahu Jisu. Haga ni ke por mentang sngo ngade ban kren ni ke subject ba kata kalong. Ka jing Sngewnguh ka ba krautam. Pila ban ong pastor ke kata ka jing Sngewnguh ka ba krautam. Balai bang kwa ban kren ni ke subject ka daw kalong. Ba bang perkat ya ni ke benta. Kaman sim jonga ka dap shisha da ka jing Sngewnguh. Ya kata ka benta am ka ba habang perkat am ni ngisngau shisha bagi dai ki bri ke belak kerku hado kata. Berkai kita. Kata ka dai. Banagi bilion ki brio ki badan hagan ka perthai. Ublayam ulapin itu ia ledi hangi te. Ya ka bangila ban itu ya Jesus Christ. Shibun ba ki brio hagan ka perthai. Kim itu ya Jesus. Kim tip hiri ya u ba udeu ai. Dan ki ba tip u kum wei na kita ki nongikai na tau nongi thu lopa. Dan ki ba tip u ba udeu wei na kita ki historical figure na brio bla dan apa ke history. Dan kiba tip yu kum myth ne dan kiba tip yu kum tahu mystical figure ne tahu brio ba shu shnar ne ba Shillong ka jing ai kublai ne ka jing Sngewnguh ka ba krautam ka de ka ta de ya ka bangin aingo ba trai ulapen pau ia de hangi kam dei tang bangi shu tip shapang u Jisu dei bangi idi thu si shai u ya ka ka ba u ulong dei tang uniam dei tang rukam dei tang uta uwei na kita kinong alam niam da mengidi itu yu Jisu pau dei uei padeng ta bangi yo i ka jing shai bangi yo shai ka jing su tho pau Jisu dei uei am tang ta tang sngo bangi shu Sngewnguh be chi sha maram dan ko aban ong fi na ki pon ki bri de ki billion ki dang ne perthai rei ni yo i ka jing shai ni yo i ka jing su tho ni yo i ka jing pen pau Jisu udai uei kini di kijing ai ke bakrau tam ngasgo bo trai ai nga ba dia pi ba ding ta open pau le lam bang ni ka ktien hoi ni ka ktien la print ni ka ba ka dei the best selling book ni ka ta ka kot ye ka ba la ba ban deal ni ka ba ya ba ndoi na kita ki bon ki pule hi dan ki bam ju pule ro ndoi ngi ki ba pule habang yo e ka jing shai habang yo e ka jing so tho si sha ka long ka ba ko dor pala to kata Shibuk la da fi myo ye ka jing sung tho ngatrai phila poi she ka jing mani beli thao ni fi shpoi je ka jing mani niam rukom la shukut na kom to klem da sung tho ye ka benang ka khando klem sung tho ye ki aka baro hendrai gi da sung tho ye ka ne ka wei pau Jisu udai uei padeng ta kwa badong fi ka ne ka sngi ba upol ha ka banung kong itu yu Jisu ba udai uei oi ula jo sngo chapang uni Jisu mau nang mut ba ka dei tang ka jing thu khana thok ne ka jing thu khana kai mal ki jiu upol kum u jiu ngai ngene ka wei utip pala sa nar pna yu Jisu tang bo ong bo Jisu klami pat ki jiu haduk ini ki sngi ki ong be la sa nar pna yu Jisu tang ba u Jisu u klam mi pat ka dei ki ong ba ka dei tang ka khana bo shu shnahi ne ka khana ka bo shu thau nang start ni ba shu mi i ka khana ban ong bau Jisu la mi pat na kata ka bayap ki jiu ki nget ya kata haduk mentah badeng ta kilang up bat yai up yo to Messiah joki ba unwan riu Paul ka abang fi ningkong unget kumta bau Jisu dei bal ayap tang bau klam mi pat henry anda habu ya shem shisha yo trai anda habu ya kendo shisha yo Jisu hagalenti had Damascus kawan kata ke jing shai klek ka bata teng shan do kata baka so da benang kada keren baka da ong Saul balai me penstam ben yanga Pau Jisu bokwan keren direct ya u Saul u bakala hadian u Paul
Badeng tam haba ulai Hashem te uyo ini ka jing pen pau syapang u Jisu. Mau Paul kren ni kentien ngada bang ngada sengo tiang si siapa kadai ia ka bangiru ngin sengo kumni wang kumni. Ini kisti ki beneng kong ke jong o syaki korin ke nomba ar kot ke ar wang. Namar ngalakut jingmut ba nom tip ru hapdeng jong pi rei tang u Jisu Christ ba ye uru belasa nar pna. Hadin ba ulai syam yu Jisu o ngam kwa ashte bentip ye ke ru. Ngam kwa ashte bentip ye ke ru. Nei namar bangala itu, namar bangala tip te yu Jisu. Wang kwa bentip ru, wang lakut jingmut, banganam tip syu ispang ki ke ru. Rei tang yu Jisu Christ. Batangi uhiken belasa nar pna. Badeng tam lada ngi itu ya Jesus Christ am kata ke de jing ai ke bakrau tam ke bo bleu ai pi. Tadeng tang ai ngo yu bleu ba na ka Potternet na ka singi ngi pentip bat yai pentip ngi pen sngo bat yai pen sngo. Syapang uni u Jisu leng ba ke ketien ke ba im bat ke badan bor ke chong u. Tadeng ta lada fila itu yu trai. Lada fila itu isai u. Fila klet lot ike baro. Ba sin fila itu yu Jisu. Ke baca pio diang ye ke jing kemen. Pio diang ye ke men sim. Jong ke jing Sngewnguh. Pio ye ke men sim. Jong ke jing iet. Ba pina so iet pelat you try. Ya ka ba people like Yasham bat du. Bat ba ula pen pau ye la de happy. Tadi tau Paul uang ye ke kentien. Filipil no menengkong. Ke dekat ke ba arfway ong ya ngaban im. Kalong Chris. Namar ula itu you Jisu. Mensyuang kakam kai sudah kata. Mensyuang kata di tangga jinget biet. Begini ki kristan ki nget. Di anda boleh kenduk sisa yu terai. Anda ulah mat sisa. Udah ya syam sisa. Yu Jisu. Wong kita kentien. Nam kuat syur bentip ki eru. Mangalakut jingmut bentip tang yu Jesus Christ. Batangi uhi belasa nar pernah. Bagani kata ladangi lah itu yu terai. Orang ngi mitu syu ye jing pang jing stam ngi mitu syu jing susi jing kuslai ngi mitu syu ke but upol am namar bola itu ye Jisu we itu ye those im juga jing sok we itu ye nu telong de tading ta wat habu dan ha ka bendi bun sin udan ha ka bendi banga juong ye kata mo habu pol ulait luat habu ya shrum shideng don por ban tho shiti henry ublay ngasngo mo ublay usha ye pol bo let shika bendi namar de ha ka bendi bo tho ye ki shiti ki babon laipawa mo laipawa nagane ka testament ka batmai la tho do pol ki ni shiti baro tadi tang i ba uyo ban tho ki shiti kam tam ha ka por ka bo udan bet ha kita ki kinjri bat ka shiti jong jing kemen ni ken mau ka le na ki Philippi ka le nong basau kot basau bo wa preng ju ki kinjri ha preng jong kata ka jing syak kom ke syak te bat ka tu ka por ka bendi kam dai ka bendi ka standard ko ni ki singi ya ka biang ki facilities skill ki bendi ki badan ki gym ru ni ki singi ha ka por ka jong por ka bendi ka dai shati setrai sa ka sma utung sa ka sma usit ka basma lai pujat ski knai ki bayat chini satai so ka nep ru let's say kam dai ka nep ka basat ka sa ka jaka ka ba create ka ba je ka sngem pa ki ti ru ki kinjri ki chat ru ki kinjri la berkat i ani ke dia jaga ke besok satam tang bo pol udah nak jaga ke besok satam udah nak jaga ke besok sitam nai nang syu ban sngosi pen ban u ai men sim ya kita ki balat lut sitai sejrong mo udah nang te po ke bendi bal kita ki balat lut ki bayat sitai u ai men sim ya ki wong to kemen au trai la ke sngi tengah ompat to ya kemen kumno uni ubri ubas ngosi unang mantho ikiti jong jing kemen wai men sim ban ma u wai men sim ma u badan ki kinjri ya kita ken ki badan ka jing lai lo balai kemen kata namar bola itu ya Jesus Christ daleng ta kam dan jing periu laudan ki kinjri na ulong ubalai lo kemen halaga sngi daga jing kemen ka jong utrai bal ka tin jo blai ka ong ka tamba ka jing kemen jo utrai kalong kalong ke bor yang boleh ke jingkiman kawan namar la itu ya utaken ubasisha bat pula mat dala de bat uyo yo to telong jong ke jingkiman udan ya to telong jong ke jingsok
tadi ta ke jing suk ke palat ke jing pang baro kari jai sha nang kong yu pol ye ge mesim ke ju bat ye ke jing bot ke ju ha ukris jisu no jibol gi sti bo tha apeng ki kinjiri wa men sim ke lapan ban ye kita ki breu ki ba lai lot mal kita ki ba lai lot wala da ki long kum ta makana hendak ki dona apeng ki jing susi apeng ki jing ku slai apeng ki jing sha te ki sha kom ki jing bot perkat ke jong ki uni udan ke bendi wa ai men sim ye ki ba kum kita tadi ta ko aban ong fi ke ne sngi ke ba men ta compare ngi don hai ni ai ba ke jing keman ke jong trai ke long ke ba dap ye ke jing bu jing u tho bing ke shi ma shi ti shi ki Philippines long man kong ke khot ke ba khat phra ong bum ni ong kan lei tang ha ke ba kum nu ru la ha ke jing telap la ni ha ke jing shisha la ya lap ken ya ukris ti ha ke ni ngas ngokumen bat shisha ru ngas ngokumen man yo ya lap yo Jesus Christ kemen sim ke jong Paul ka kemen bat ke ngokumen ban ya lap yo Jisu ubalong ke jing shisha ban itu yo ni ubalong alpha u omega u sedang u bakut u nengkong u bakado ban itu yo ni ubala pelong ya ka beneng bat ka kendo ubala pelong kita ki ek ba yo i bat kita ki ek bam yo i ban itu yo am kata am kala de ke jing kuba yo Paul la ni yang bat ya fi tadi ta habang la itu yo tadi ta kam dan show kata ka bangin tip pat kita ki ek baro ki jing susi ki jing ko slide jong ka jing em habang itu you try ngi tip ya u bo long u kum no ngi tip you u dei u kum no ngi tip ya ka jing long ga jong ngi tip ya ka jing la ga jong ngi tip lut na dong sedong na mar bang ile itu ya u tadeng ta ha ka kerteng ga jong jisu ngi tip ya ka ta habang le itu sha jisu ngi i sha bi kho si bro ki dam krop bro ki tlik ki pla u jisu de try ngi ringi dam ki bor ki jingdom ki dam ki bor ki jile ba ki dam ki soi ki krai ki bor syaitan ki bor ki jile ba ki dam krop jing pang ji stam bor jong baman bor ki dam krop bor ki tili ki pla bom de manu beri trai u jisu u dai u trai ni tanga so komen ji cha ban ya kan ba pi ha ke ke sngi ke bom cha to ai bangin sngungu yu trai ya ba ulapan pau hangi ya ladi ya ka bangi la ban itu yu ubalong ka jing shisha ubalong mau kata ka jing ba ka jing shisha ubalong ru kata ka lenti ka jing shisha ba ka jing md ubalong ru tau ding so wan ba shisha ubalong ru ya uba ulong tadeng tau ong along uba ngalong mau udailut na dong sedong tadeng tau ong along nyau tuli kita ngalong haga gospel ka jong yohanes wong ngai itu ulak biang tanga ta ngalakut jing ban wong Paul panganam tip shui ke ru nri tang yu Chris tang yu Jesus Christ bat tang yu uhi bala sa nar pna trying ku fi kani ke por ka menta bat sedang ban aingu ba pipi itu yu try sedang ban aingu ke ba try lo pen itu il DP leng ba mun sim ko leng ba kata ke por ka chu to ai fi nang shekri yu try ai fi nang mani u tat adu ka sngi ka bangine syam biang sa si sien yu try hoi men tangi syam leng ba kani ke jing tho ni syam ka men sim no ya kata ka sngi sa syam bat u markmat face to face markmat bat u ila ban syam ka taro nak sti ka ban kong u yonis ka nong balai ka khot ka ba ar ka ba ong ko ha ba et men ta ni long ki khon u blai bat ompat la pen pau ya ka ei bangin salong han rei ngi tip ba on da la pen pau ya u ngin long ki ba kom ma u na ba ngin yo i ya u kumba u long hi ngin yo i u kumba u long hi kamu ngin i u markamat kating jubler ka ongom ni para bangi puliru naga kitab jing pau arpu ar kani ke khot ke basau ka ong but kin yo i ya ka khamat jong u but ka kerteng jong u kan long na lor ki Shillong mat chongki but kin yo i ya ka khamat jong u ngin so yo i ya ka khamat ke jong jisu markamat hoi men tangi dangi i ha ni ka ktien ha ka men sim ni i u ni ka sapoi ka por ya ka bangini i u markamat atau filapan krek ni kedua bertrai unong pen im jong fi yes to ai bangin long ki filapan krek ni tau try ker kui fi kani ka sngi pa to ai bangin aingu ya kani ka wi ka benta
ya ke bangi itu shisha ya ujisu ini doa ini ke por namsa try ni ke por ngandap de ke jisungu ke kraw ime try bangayo ini ke khubor ban persam sho pai lang jong me try shisha ka man sim kamla klem de sngewnguh namar laki ni ki billion ki brio ki badan hakan ke perthai rengi itu ye me ko try shibon kim itu ye me te try rengi ki kindiat ngi itu ye me te try nambar me malapan pau ye la di hangi leng bagan ni ka ktien ka bakho da umen sim bakho jume try bangi aingo bangi itu ye me ublai bu em bar ublai bu shisha ublai bu dap da ka jing it bat da ka jing snai bola yap nam da ki pop ke jongi bat bola mi pat ru ka sngi ka balai baru ba em ru hadu menta bat ye ka ba un sawan biang ru sasisien try ai ngu palat ye ni ka ching pen pau ka ma ai ngi ko try mar mala ai ngi to men sim jo ka jing start baru men sim jo ka jing pen pau mala pen pau yela di hangi mela pen pau yela di hangi ye ka jing tip ye ka jing sung thu mala ai ngi ban I thu shi shai me ko try ai bangin ang itu shu eme ai bangin ang mat shu eme ko try tat adu bangin ne kindu bat me markmat adwai le jong ki kon ki jong me try ki badon na preng ki jing ki jing yele apre ki jing ko slide jo ki jing em ai bangin itu ye me ko try bakin mi itu shu ye ki jing pang jing stom jing ele baro bakin kut jing mot ko mo pol ong ban itu tangi Jesus Christ tangi u balasa nar pana kini thu tangi me ko try basi sien bakila itu ye me ko pa ka jing kmen ka shu tut bet ka jing kmen ka shu dap bet ha ka men sim ka jong ki ko try para baki don ni jing kmen ki don ni ka bor mar ka jing kmen ka jome ka long ka bor ta try edwa nger ko ni ki kon ki jome mi nya de ki umat jong ki try mi sngoru e ta ki jing ot jong ki na du menta kinam ja umat shu na mar bas ngau si lekin ja umat na mar baki shem mat me baki eat ye me baki sngewnguh ye me try bakila yo ye kata ke jing itu pau ye me adwa nga kerku ini ki kon jemela do menta ka ski men kerku da bakerku hagal teng jong jisu adwa amen ba amen try nga kerku pi ki bana yeng ki ba le jing lai do menta ka ski ki kam ki paper ba try nga kerku pi ki ai baro ba kam ta me unang kerku pi ba finang la ban itu ba dia itu jisu ye jisu lem da ka boram ju ko sibon